Hadien katto katne sngi ka jingeh noh kam ki nongïalam ba ha khmat ka seng HANM bad ka jingmih noh ki nongïalam bad ki dkhot kynthup ïa Ri War Mihngi, Pynursla Circle bad ki katto katne na Ri Bhoi District. Mynta ka sngi ka 1 tarik Jymmang 2024, ka Central Executive Committee ka Hynñiewtrep Achieve National Movement ka la jied ïa ki saw ngut ki nongkitkam ha ki post ba lait bad ha kajuh ka por ka seng ka la pynskhem ïa kitei ki saw ngut ki nongkitkam ba thymmai ba kynthup u General Secretary la thung ïa u samla D Foster Rynjah, Vice President Alex Nongbet, Assistant Secretary Venus Rangslang bad Publicity Secretary ïa u Francis Sohtun. Ïa kine ki nongkitkam ba thymmai ka HANM CEC la pynskhem ha ryngkat ka jingpyntian smai da u Bah Wraiwan Sohtun, Assistant Secretary ha Ophis Treikam ka seng, ha ryngkat ka jingsakhi lang u President Rangbah Bah Lamphrang Kharbani, Bah Wan Nongsiej Vice President, ki President bad Secretary na ki district bapher bapher. Ngi trei shitom trei shitrhem da ka mynsiem kaba khia, mynsiem jingsngewrit, da ka mynsiem jing, bad da ka jingblei. Ngi kular skhem ban shakri hok ïa la ka jaitbynriew khlem kynrad dien lyngba ka seng HANM. Bad ngi da smai ruh ba naduh mynta ka sngi, da ka jingslur, ka jingshemphang bad ka mynsiem ïeit hok ïa la ka ri, khnang ba ngin lah ban law noh ïa ki soh kordor kiba la teh la khum ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad uban na jrong, un don ryngkat bad sumar ïa ngi ha ki por baroh. Kumta ngin long ki atiar kiba khlaiñ bad ki paia, bad kiba skhem jong ka jaitbynriew na ka bynta ban ïada ïa u pud u sam, ka riti ka dustur bad ka jinglong ba kyrpang. Salad na phang. Phin ong ma phi samla ka ri ai te. Salad na phang. Salad na phang. Salad na phang. Salad na phang. U Blei un khuid ïa phi, khublei shibun. Nga kyrpad ïa i Assistant Secretary jong ka HMC mynta ka sngi. Ka la buh sa arngut ki Vice President ki ban ïa kit ïa ka lyngkor ba khia jong ka jaitbynriew, jong ka jylla Meghalaya, bad nalor u Secretary ka CEC ka la thung sa arngut ki Assistant Secretary. Khnang ba ka pynsuk ïa ka rukom treikam kumno ban ai ka jingshakri ba kham janai shuh shuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Shi kyntien ar kyntien na ka liang jong nga kum President, nga sngew ban pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkmen ba watla ki don katto katne kiba khreh ban pynsngewthuh bakla ïa ki nongkitkam jong ka seng, khamtam eh ïa ki nongshong shnong jong ka jylla. Hynrei kum ki nongïalam jong ki district, watla ha ki por ba lyngkot phi la ïa wan katne khrui President Secretary, kane ka long ka dak jong ka jingai mynsiem. Ym tang ïa nga u President ba rangbah, hynrei ïa baroh ki office bearer kiba don ha ka Central Executive Committee. Namar ngi ju ong ba ki riewshlur kim ju shongthait ban ïakhun. Ngim dei kiba shu rieh tren, hynrei ngi don shisha ka mynsiem ban ïeit ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Jong ka HANM ka dei ban shakri, ban trei hok, ban ïada bad ban ai ïa ka mynsiem kaba laitluid ïa ki paradoh parasnam kiba don hangne ha Bri u Hynñiewtrep bad shawei de. Na kata ka daw, mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba sngewtynnat bha bad ka dei ka sngi kaba kmen bha hadien ba ka CEC ka la ibit ban ai ïa kine ki lai tylli ki post ïa kine ki rang samla kiba kynsai jong ka jaitbynriew jong ngi ban shakri ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka seng HANM. La ju ïakren na ka por sha ka por, ngi ong ba shah ban ïa kaba heh tang phi, ïa peit ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew jong ngi kiba don ha kawei pa kawei ka district. Peit ïa ka jingeh jong ki khynnah skul, ïa peit ïa ka jingeh jong ki longkmie, peit ïa ka jingshah knieh ka kamai kajih jong ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba don ha ki district ki jong phi. Peit ïa ka khuid ka suba, peit ruh ïa kiwei kiwei de kiba dei hok kum ka roi ka par ban poi ha ki jaka kiba dei jong phi. Phi ong ka kyntien ban long u nongïeit ri, ngi dei ban long kiba phikir bha na ka sorkar. Namar ba balei? Teng teng ngi i ba ka sorkar i kumba ka ïeit tang ïa lade, ym ba ki ïeit ïa ki paidbah. Da ka ktien phareng ki ong ba, to be a patriot, you have to be very careful, you have to be very mindful with the way your government is behaving. Ki kynrum kynram ha ka seng. Hynrei to kynmaw barabor ngan ong ïa phi, bad nga la ju ong hi ruh barabor, ba ka jingshah ktah uwei u dkhot jong ka HANM dei ka jingshah ktah lut ïa baroh. Ka dei ka kamram jong ngi kum ki nongbud lane kum ki dkhot jong ka HANM, ba lada don uwei na ki dkhot jong ngi uba shah ktah, ka dei ka kamram jong ngi ban leit ban ïada. Kumno ngin leit ïada ïa kiwei pat ki paradoh ki parasnam, lada wat ha ïing ha sem jong ngi ngim lah ban ïada para ma ngi? Kata ka dei kaba kongsan tam. Ngin ïada da ka mynsiem kaba khuid bad da ka mynsiem kaba shlur ïa ki para member ki jong ngi bad ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi.